Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kumba ars pa ngut kiburi gla shakem hake Jingiakhih ke bejur ha France ya ke bala ai kerteng ya ke Jingiakhih kum ke block everything ke Jingiakhih ke hadian ars ngi jong Khyllem no ke Sorkar belam du mindirang ba do u Francis Bero ke Sorkar kala pha kumba prapo jar ngut ki pulet bentem ya ke Jingiakhih jingkul mar ki pat ba ki bakhang lenti ke Sorkar hanong ba Paris ba ki plus dang man penjulor ya ke jingdan jing em ke Sorkar Jingiakhih kala por ha kinong ba pher jong ka friend ha ka bala mi de ki hajar ngut ki pat ba sha surak bandawa bo president u Emmanuel Macron u de banir shukino jing bitar ki pat ba gre mar ba president Macron ula kirki dak bathong yu parlok jong u Sebastian Lekonu hading jing Khyllem ka Sorkar ha ga Jingiakhih ki pat ba kla thang tayar ha surak kla danru ga jing pin i bor ha pri pat ba pat ki pulet ha ka ba kla danru bon ngot ki bemensau Hey, up, ruko. Shwa fin shet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante shanala ne bantang pendo no. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel tinamar kata limba ka ruko kakot kakya par kamaryang rukan kta syo